Shapi, baka Jingiaseng Kynthei Bhoi Presbyterian Synod ka kat Sngewbha pi, siya ka food fest kam choir festival ka panlong hakan Rio tarik December arhajar arpusan habalang kumdihar nado ka por sipaw siteng menstep hado san baje janmiet kindan ki Jingkhot babang bat basyngam balapan kret ki Jingiaseng Kynthei Jong ki balang hapo ka Synod kum ka Jashulia ki jado jur tangsam ki jur bat ki so babang ali wan roban ngap ya ki Jingkhot balapan kret da ki Kynthei roi baper ki ba na po ka Synod jongi ka Jingwan Jong pi kan long ka Jingkhot ku ya ka Jingiaseng Kynthei Synod ka bathamu ban penni bisa na ka banta ka jaka yalap pat ka school Synod ha ampreng pat ban penbaharu ya ka vocational training center jong ka Synod ka Jingkhot lem jong pi kan long ka Jingkhot ku ya ka Jingiaseng Kynthei Synod pat ki kam jong ka baro hublei shibun ublei un kurku ya pi